Nakada ko jing lan bat jing kenrei ka Jingdih ya ka Kyiad ha Shnong Rugapara South Garo Hills District. Layo jing te bon ki Khynnah red ha ka ni ka Shnong ki la kerni ha ka jing di Kyiad ka balabu ya ki babun ki long yeng ha ka jing bat jing leng a ka bajur. Ki senjuk jong ki seng bahalang na ka ni ka district ki la uot ba ki Khynnah red ha po khat san snam. Ha ka ni ka Shnong kimlet school show bar ki la ngop ha ka jing kerni bandi Kyiad. Na ka jing bon palar ka jing de lan bat lengkar ya ka Kyiad ha ka ni ka Shnong. Kilong kumi kila urj ki bor sensar distrik halor kan ni ka jing lan ka Kyiad ha kan ni ka Shnong bat kila kentu bante la ka mardor kan ni ka jing sneu shwa ba kilong yeng long sem ken ngat ha ka jin jar tra barang saha ya sebada ai mago barang pau ni bagai mago barang hai jengdih lagi hai bagai mago ni mana Ya, ini dia.